Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kajing yai tua jong ka khendo hasilan ter jong ka wa umni kala penlong ya kipat ba ka snong balat ban im ha pedeng kajing shong sir men sim namar kajing yai ter jong slap uba jurba ha kini ki hindiat sngi kat kum kajing ya thu jong ki nong shong snong ka wei ka yeng bat ka wei ka yeng mani kila shakta lang na kajing tua khendo harut ka wa umni na kajing klong jong ka ya ka khendo khamtam ha ka por ba he ka kinong shong snong ki ya thu ba ka wei ka school bat ka wei ka temple kila sha rong no ha kani kajing tua khendo nalor kata la ongru ba nalor ka school bat ka office jong usm hima maharam bat ka school ICDS ru kila shakta lang kumba kalong menta ka yo balat ka bajengai kumba 10 kilometer na ka wa umngi ka don hapdeng ka jingshong sir namar ka jingsha rong ka khendo ha ka wa umngi kanang yai beteng man la ka sngi tang menta kumba ar ni lai banai ka kala rong ya ka khendo hadu lai pho lani san pho mitar bat kinong shang shnong kila kam bana ka liang ki bor sanchar district but what o MLA lani o MDC ru kim pat shimlawan jingo halor kani ka jingja kawak gini ke kalau bamlu dia gini ke slow gini अभी हम मेरा सिर में ये मिल रहा है सती देव कौन मिल रहा है कोई भी नहीं दे रहा है एमएलए नहीं दे रहा है एमडीसी भी नहीं दे रहा है नो वन गिव टू मी